Hakan ke por ngis ngo ayo blai bangeli oban wan hakan ke jeng ga bakantang ke jong trai bangeli oban mani ban syakri yau jisu nong penem be je dia ke banang kong ngau ban pedang ngau bahaya pi ki para bangej baro ki balawan na jan bat na jengai kam tam ye pi ki para bangej ki bat mai lani ki ba dangwan mentagasngi ban ya solang bat ka jing syakri ke jing mani yau try hakan ke step tengi pedang ngau bahaya pi bat ngi dwai bau play mkerku norangkat ia kan ke jing mani ke jing syakri jongi yau jisu hakan ke step instang da ke bangir wai ke jing ruai ke ba sanspa prapupra ke jing ruai ke ba sanspa prapupra atra yemengan syubut la jakat baja la hang ne jing dum ki ka halanti jonga jing hang ne ki ba bon jing ting jing maru ki bon ngan bot yemetrai kat baja yalam try tu yalam dumen sim tu yalam kat balong ngan syubut sim yanga bandan kam hamon jomengan ngam jingim hame ngatelut ka jingwai ke basan spa prapupra ken yerwai lang da ka bajeng ha ka por badadin jong ne ka jingwai ngasngo ba ban khot i kong bless lengdo indio ban wan shekmat ban pule ne ka tin ke jongblai bat ban pen kentang ye ka ne ka jeseng ha ka jingduai ka jingduai ka basan spa prapupra ngini yana try yamingan syubut aja kat baja lahang ni jindung kika halen ti jonga jing ang ni kibabun jing ting jing maru kibun ngan but yami try kat baja yalam try to yalam yanga soitan ulong unong syut mami to yada da po trong ni ngan ya jenjat pertengan yo lai ngan but ya mi try kat baja yalam try to jing im jonga ki mabakra kinang jur alen ti jonga mantur ling bakat baja mam nyau kora ka jing im yalam try to yalam yanga yalam try to yalam
imhami atelu kenhun saitan lakitur ngan yeng banyale la damarwe ngan tur ngam ting laki be da bor trong mình ngan tur slur shaprang shaneng ngan mare mami try to ya lam ya ga ya lam try to ya lam tu mình sim to ya lam kat balong an shubu Shimya mapendon kam hamon jong mingan kam jing imami atelu lambar wirung am shakti lajakat baja Lemba Jisu nam shaktin unya lam yana un ben apar kinong shun un tin unya lam yana lambu ya uhi kat baja ya lam try to ya lam do sim tu ya lam kat balongan syubun shim ya mapendon kam hamon jong mingan ngam jing imami Matelun Onda katma kalaway Kapan smian ngan pong Ungan risa ka jing jom Jing kmen bok laon Jiu nom ban lutray Jing wai bak ben ngan yai wai Ari Atu jing suk janai Ya lam try to ya lam Du men sim tu ya lam Kat balongan syubun Pendon kam hamon jong mingan ngam jing hami ngatelu Chua ingin ya duai ingin pulian ke kitab Sam kelenong ke basis pakat kendai ne ke dekat ke bandar Pursan hadu nyopo ar Milale bah ya lau syakri atrai kumba kat bakum ka tien jong me tu hi kai nga ya ke jing bisar ka babha bad ke jing tip na ba ngalanget haki hukum jong me men ba umpat sam lapan citom ya ngala ju sakma ndai menta ngasumar ya ka tien jong me milong babha bad mile ba tu hi kai nga haki an jong me ki basarong ki thau ya ka lamler persya yanga dala ka donut baro ngan sumar ki kum jong me ka donut jong ki ka sengat kum ka klen handrei nga subha ki an jong me ka babha yanga bala pencitom yanga bangandup nang ya ki an jong me ki an ka sentur jong me ki khamba ban ya ki hajar kaksiar bat ka rupa to ini adwai
Gendat ba ia kini ka por ngada aingo ye me try kini ka singi ka bangi yo banwan ki yeng ka jong me gendat bi lamba kini ka tayo boros tayo mela ya lam mela peten mela ya dala ki ringi try bad hakini ka por da ka men sim ka batrang ka basliang gendat bi ban syakri lang ya me rangkat ba kini ke riu khoi para ki badan lang kini ka por try ngida aingo sibon ye me try simti kini ka por bangi yo hakini ka singi rangkat bagi jingas yang berper ki kelang sudang kini ka sor ki jungi kandat biet try do men sia me simti bat jalam ka wei pagawai ke jingas yang try wat ai bakan long bele le na e kam dei ka bangi wan tang da ka basu pendap rukam dei try ni wan da ka do nur ka bedas liang da ka do nur ka batrang e kandat biet ban sungawi ka i ki kitien ki jong me leng ba ki sakri jong me kandat ni pengkentang no kini ka por baro ki e baro ki bang ngin pendap kini ka por kandat biet ai bakan long da kejeng penya jong men siam jong me ni IT bani ai ngo ikini ke por paro ke ba ai sa jisen pan haka kertenga jong Jesu trai jongi amen. Ngen teng ke jing syakri ke jong ye ke por ke bingir wai pat ke jing ruai ke ba nreu pho ka jing ruai ke ba nreu pho ke ba dwai bat ke basliang bo trai un pha ye ke bor pha ye ke bor men semba khoi pha no ablai menta to pen khoi par do no jonga to wan shong hapo jonga nong penim pha ye ke bor men semba khoi hapo do no jonga pha ye ke bor ka ting ke jingai blai pen slei do no jonga ka jing ruai ke ban riu pho sa che sen to ngin yang lang ngin ruai ni ke jing ruai ha ka sur jo ke jing duai bat ke jing thrang ke jing sliang bau blain pha ya ka bor men sim ha ka jingem ka jungi ngeni yang lang ka jirwai ka ban ru pho Pa ya kabor men sim ba ko pa no able menta to ben ko par do nun jong na to an chong ha po jong na nong pe im pa ya kabor men sim ba ko ha po do nun jong na pa ya kabor ka ding jing ik play en slay do nun jong na pa ya ka ding men sim ba ko thế chính sắp đèn hanga tu san kun par ya la ka tempe tu an chong ha po chong nga dong ten im pa ya ka bor men sim pa ko ha po do nun chong nga pa ya ka bor ka ding jing en slay do nun jong ma pa ya ka bor men sim ba ko an tre na mar jong me wan tu an kloi nga amenta ala kloi ban le mon jong me long pen im pa ya ka bor men sim ba ko ha po do nun jong na ha ya ka bor ka ding jing ik lei en slay do nun jong na ha la ka bor tu wa ting kai shu ha no men ta kun ni ha no ka ding mentahi atrai angat tre na mar jong mi nong penim pa ya ka bor men sim aku ha po da nun jong na pa ya ka bor ka ding jing ik lei en slay do nun jong na gi em ha kini gi sngi ki por ki ba etam
Ngidon kam da sisai ke bor ke jong ben semako jong belai. Kene ke jing ruai ke bengel ruai kene ke step ke pen kan mau jangi. Jang ke bor ke jong ben semako jong belai. Habangi check ila ke jong ke jingem, ila ke jong ke download. Ngidon si bon ki thma jong ke jingem. Ko bengel ruai ke jing ruai ke baneng kong sanspa prabu pra. Yung atrai jalam janga. Jalam yang adu men semako jong me. Hapadeng ki thma jalam atrai. Pensyat bor teng ila bani kendu kitma haka jengem sngutlat ngi sung swai ngem sudan bor ngidon kami ke bor ke jomen sembok ho jong blai ngidon kam kitma haka jengem makin jaman sem teng yemla job ban ya sheprang ngidon kami ke bor ke jomen sembok ho umen sembok ho jong blai pen thmai bor pen khoi ya ka jengem ka jonga jong phi bangila ban shakri kam bhayu kani gade ke por ke bangidon kam de shisha komo jisu la duai bau nei no nang ne ka perthai bok paun pha yo man sembak ho jongu te ka ne ka por ngi don ka benta ka bakrau kum ki khon ki jong blai bangin yo ban ya so lang ha ka jing duai lang ha ka de ka step ka ban kong tungin aingu yo blai nginam klet barbor ban aingu ka tin ki jong blai ka hikayangi bangin long ki banang ban aingu sngongu yo blai tungin aingu uladon kat bangi ki ne ka tiyo barashitio balasin na pedeng jong pi boros tang yemla ban pohi ke jing ka bakantang ban tapi don hang ni tung ai ngu yo play upala ya bangin don ke jing ka bakantang teng la do jing kerman ngin ai ngu bo la don ringkat bat ngin ai ngu yo play makat tin ke jongu langba umen u play umen jisu nang penem ula penem yangi tung ngin ai ngu yo play kabar tung ngin duai bo men semba ko jong play de sisha un wan ha ke download ke jang yun ai boring i pensat boring i pentmai ke jang jang peloy ngi ki kristan ke bejok yin dwai ba ka balang kristan kalong ka balang ka men semba ko jong blai un yo ban yalam un yo pensat boring ke jinge jongi i wai pai wai tung ni dwai ka ke por atrai jisu ba ka be i jong ha ka ke step kat neu pai lang lawan ra yang i ka ke step pan pendap ye ka ke jing bani ban syong ha ka ke ben atrai jisu be ya jong ni aingo yeme atrai bo men semako jeme pen ki ke donot ke jongi banginam klet ye ke jing banelang ka jing shakri lang ha ka jing ka bakentang ke jeme ke magane ke step trying aingo yeme ni don ke ne ke jing ka bakentang ha ke step ban bane ban shakri yeme jisu nang penem mela kar khu mela darin kat barashite yo oi ilaban ya lang ba ke jing tenju jong ka jingem oi ilaban ya lang ba ke jing ataten jong ka jingem atrai bat ke jing telot ke jing soai han rai mela pela ngi bangen wana kene ke jinga bakentang try ngi aingu yeme ko jiswe ba mi e jenga try me pelong yang ki komune ko bangi long ko jiswe e ja jonga try ngi dwai ke ke por ba man sema ko jame onang pensat bor ye ke jingem ke jingi on yo iki donot ke jingi ko try jiswe on hi kai ngi kalanti ke jingi sha baro ka bangi de ban em ban shakri me kom ki khon ke jame atrai ni dwai bo man sema ko jame ra on ai boringi on pensat bore ke jinget ke jongi komagani ki por ki ba but ai boring ya try bangilaban em ke jingem ke job haki por baro ko try me yo yengi ye ke jing telot me yo ke jing klan me yo ki thma jong ke jingem try ngi dwai pen slay ngi do man sema khot ke bor ke jame ai boring ngi bangilaban long ke nong job haka jingem kristan ban shakri ban mane yeme jisu nong penem be ja jonga ngi don kam yuman sema khot jame uban yalam ya ke jingem ke jingi uban yalam ya ke balang kristan ke ni kisngi bamanta ngen yai na ke bor shi ke bor ban ngi long ki nong pla ki nong saki ya ke kerteng ke jame jisu nong penem ngila dwai ngila it ke ni ke por kerteng ke jong jisu amen amen kabar tu ngi dwai ke ni ke por nakabanta ke ni ki parbangai jungi ki bapang ke besitom ti don wei parbangai ibal ai ki kerteng jungi ke ni ke por bangai yang banya dwai nakabanta jungi iba ba free manus manar ibadan ti selau blai ide nang tai tahan riwar jentia ngin dwai nakabanta jungi don pedeng ke sitom badon ki wei ki parbangai jungi ru ki bangila dwai ke ni ki por ibada ngin kan mau ki ke jing dwai but na pedeng jong ki long kime ki long pa ki bom jula si ban wan ji seng ha pedeng jong temen jogi tungin ken mau ban tuai na ke benta jong ki ba blai un ai bor ker shan ki un ai ki ke jing ko jing khia
tung ye dwai kan ke por ta ke pang besitom la dan preng jongpi ki badan ke met ke jongpi ke no ke jing pang ra ke ti kan ke por ya thu au jisu hoi kita la ni ti ya thu au jisu bangi don ke jing pang ke sistem ke met ni kit akan ke met jing pang bang try me yo i ke jing pang bangai ke potongin dwai ong jisu melono pen kia me dan ong ju try pen kia yang ah bada ke jing kot bo jisu ai ngin syakri yo ka ba tongin dwai nak benta ke ni ke por ke jing syakri ke ktien ke jong blai bo blai yo ban kren na pedeng jong ni ke stem bagian mi ni ke jesang rangkat bat ke ktien ke jong blai ke ban ai bor ai mensim yang i ban syakri yo blai tongin ye dwai atrai jisu ba ko be e jong ke ke por sa chi sen ngi wan ka ket ke jing snai ke jome ha ke ke step kom ki khon kum palang jome ha ke por try ngi dwai na ke benta ki ba pang ke besitom ka hiktien jome ka hika yang i ban dwai na ke benta ki ba pang ke besitom bat ki ba bon ki la wan hame ko jisu ba men pen khia bar ke ke por ngi wan ra ke ki kerteng ke bangi dio sngo ke ke por bat ke bangi la ju dwai ki kerteng jo ki par bangai ha ke ki por ki ba lai no baro ko try but me tip na ka kerteng yang i wai pai wai bangi don ke jimpang sitam ni ra ikiti jong i ke por me tip ke jimpang ka bangi ket ha ka met ha ke por ni dwai ni thu ame ko jisu shim ni ke jimpang pen khia ye ki baro ko ha ka kerteng ke jom jisu no pen khia ni dwai ba am don ke ba e but me baro ke lang ki bala ko jisu be try ka kerteng jom jisu pen khia polai lo war na ke jimpang sitom ke bangi ke da ke met ke jongi ke ki bara ke ti ki ra ka kerteng jom jisu una pen khia ben pen ko par shisha try ke por ngi dwai na ke banta ke por ke kenta ke jing manage shakri jong yame ren yang ilama ke tin ke ba em ke jome lang bau shakri jame ubamelan ra ya pedeng jong ke step ko try kren hanga krenang ya pai lang ke por ke tin ke jome bangin pedang ke tin ke jome ki download ke jongi bat bangilaban em ban shakri me khamha yame jisu da ke tin ke ba em ban sai por ke jingai ke jongi kar khui ke por ka jing shakri jongi ha ka kerteng ke jong jisu kristus ni tuai pa amen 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 nakabanta ke jing pen baptis ko bha phi ki samla ki long ke mi ki long kwa long pa ki ban bot yo jisu ki jing pen baptis sngo ba ban wan hang ne khandai tarik khat khandai tarik ko mal pen bana ka por nruduna ngin yo ban ai ji kai ke ji dei ba ke jing pen baptis bat kum ju kum bala ong ban tan kan don ke jing khwai trai ke ne ke tiyo ko ban wan ar phoi tarik ti hagan ke por ng kerpa ti tu ki rangba ki bangalai ke message pi bat kum ju ngala persyang ban phone bat ki balong rugit khat jong ke executive committee ti khin so bha ban sa shipor ngin kan du hang thia po hadin balawai jong kan ke ji seng sngo bha ki tu ki rangba kin sa shipor ngin yo ban kan du hadin balawai jong kan ke ji seng tiga ji dei bat ke jipan kentang khalong ru sngo bha ban kan mau kan long ha kar pu pratrik ha ka por chpau bje te sngo bha ki long ke me ki long pa ki balan ki khon jong phi ki ba thmu ban ra yaki ban pan kentang yaki te la da don na preng jong phi ki me ki pa ki bala phai din nau trai ki bal hap no tingi kwa ban ya kendu bat phi ka por ha ka ar phun yo trik janmet ya phi ki long ke me ki ba badon kam ye ke jing kala ke mot ke patmai lani pentmai ye de syab pen kentang ki khon ka don kam ye phi ki me ki pa ban le e ke bade te kum ta kerpat kerpang na ke benta ka ni ha ka ar phunyo turai jan met pan phin yo ban wan ha kan ni ke jing mani gin yo ban yaslok pat phi ke long ke me lani ki lang pa ke pen be ye la ka jong ke jingem kerpang na ke benta jong ki tingai ngu yo blai ke ke por bangin yo pat ban sngowi ke ktien ke jong blai ke por ti ke ne kaleman nga sngongu na ke bentai reverend mostas star simjong ye palai ye ke por ye ke ban sam ke ktien ke jong blai ti pastor ni ai ku blai phi na ke liang jong ke balang pat ngi pedang sngob ha ye phi ha ke pulpit ban sam ke ktien ke jong blai bat bau blai yo ban kerku yo pai lang ha ke por bangin mi na ke jeseng rangkat bat ke ktien ke jong blai to blai on korku Esngo panai ku blai e ne ka banta jom phi ki para bangai baro
ya pi ki long ki mi ki long ka pa ki khon samla bat karpang ne kamantai pastor be e jongi pastor in chat be la mi ke ki jing sang nges ngop nai ko blai e ne kamantai jong pi baro aga ka tang ba thiang tam ke jong trai jongi u Jesus Christ ngin yo ban phai ban nga ne ke tin ke jong blai na ke city shaken nong room hai ka lanong ka ba phra ngan yo ban pulei ka dok khat ka ba ar bu sau bat ka ba ar bu san ki kan din ka ba ong kom ne namar ha ka jingerman lapan emmingi henry ka jingerman ye ka ba yo I kam long ka jingerman namar ye kata ba uno ro uyo I kumno ukerman pat ya kata Henry ladangi kerman ya kata kabangem yo I te da kaba yaisha ngik me lanti ya kata ngin yo ban phai hai ki jing doai ngi dab da ki jing sngo ya me ko pa ne ka ban da ki jing ker khu ke jame ye ka malai ngi ka ne ka ten ke jame ko trai ka Bible ngade yo ban pule ye ka ne ka ban ta ne ka ne ka shithi shi ka nong rom trai ya lam do man sem ko jame kden jame ka long ka ba chale ba ka ba mayan ka e ki jing thumo ko ba chale ko pala tha ha ka ya lam do man sem ko jame leng ba ka ne ka por ka bang dio ban ai ka jing ba tai ka jing pan sai lam ki para ba he ka de ka step jo ka ne ka sngi ba kan da long ka jing gar khu na ka ban ta jong I we ba ro ye ki ne ga duai ngi ka pan ngi pan ha ka teng ka jong Jesus amen ka ban ta na ka ne ka tin ka jong blai ka bang dio ban pule ka phang ka long shaphang ka jingerman ka jingerman ka don ka jingadai bat kata ka ban sawan ka dei ka jing sngo tho jongi ye ka bala shai ye ki sngi ki bnai bat kisnam ke bandang ban ka jingerman ka dei kata ka jing sngo thi kana bat ka jing sngo skambha bagi ai baro ke long ke ba khambha ka long ru ka jingai ka bomla ban pan khi ka jingai ka bskam ten rei habangi phai hai ka digi sngi ki bangi em manta ka long ka ba e ban ong bingi don ka jingerman namar ba ngi em hai ki digi sngi ki ba om idon jingerman ka jingbom ti kana ye ka la shai ka jing em ka jongi ngi yo I ye kata habangi phai sikilat yo gam yo jam jong ki to ki bala pandap ye ki jing pule hai ki lan ki ba pher kim yo ka kam ban trei ban kershan ya lade bat ye ka yeng ka sam habangi phai sikakarta apply kam ru kene kala lajan kot Henry ka kam pat yo kini ki jing do jengkerman ki wan na ka jingmot jabar khat jong ki babon ki balang hapadeng jong ki jing bom byang ki kam ki jam ka kamai ki ji ka tre ka kata ki marbam mardi ki jing don kam baro ke lang nang yai keu ka dor ka mor na wei usnam sha wei padusnam nang ta ki jing sniru kila nang jelai om don shu ki jing sngan ha ka yat ke yang ju ki khon ki kiti ki jongi
ki jing tu ki jing lute ki jing le thombor ki jing la lot spa ki jing bam sap ki jing raha bor ki la long ka daw ba ban wan ra ye ke jing do jing kermen ke jing kali kami hang no ken ke jing kermen jungi ke degi sngi Prabengai jubreu baro usai don ke jing do jing kermen bat don sibon ke daw ye ke degi jing long Ngày gần mau hai cái chương trình khai cái assembly hai cái balang julai mau sahau sibon cái chương độ jagerman cái wan hai cái chương trình berkat jungi kom cái nong elam happening juga chương trình khai ten ray tongin tip ye cái chương jisha bagai chương độ jagerman kam juan now play Henry Bunsen kadai kabawan nangi kibreu namar bangi kibreu ngiyo iki ai jong kadai kaperthai kawan naga jing berjabar khat jongi kadai ke jing do jengkerman habang ngiyo iki ai jong kadai kaperthai Prabengai kum ki khon Kristan ngi don kam ban yale persya ekene ki jingdo jengkerman namar kam dei ka bawan noble ngidon kam ban yale persya ekene ki jingdo jengkerman namar baga khanglat eki jingdon kam jongi nangta kapen khemro eki kular ke joble nangta kam pen bedro bengen long kum ke nong yalam Namar kata ngidon kam ban pentu ia kene ke jing tu jengkerman ke bawan nangi ki breu mdai ke bawan no play ladengin pai sika bible ke ketin ke jong play bon sin bau play hagapor ke bengidu jengkerman wong dei manga worshiping ladengin pule ke sithi Kabaning kong ka jong Timothy hai ka lanong ka baning kong ka dekhot ka baning kong upol wong kum ne Ukris Jisu ka jingkerman jongi upol wong Ukris Jisu ka jingkerman jongi Nang tala dengin pule susu kai sithi segi golosai ha kala nong ka baning kong ka dekhot ka ba arpanyo upol wong susu kumne ukres sapi ka jingkerman kaburam ka jingdon ukres sapo ka mensem ba ka donod jongi bangai ka ahu ye kata ka jingkerman ka ba em ka jingkerman ka buram ngis ngotho Bau Jesus Christ ulang utan rai jong ke jengkerman. Namar ba ulam mi pat na kabanta ke banget jongo. Kumbangal kadau manta ba ke jingdu jengkerman kawan ni Gibreu. Gibreu ki plan ban pendu ia kene ke jengkerman ka bahau Jesus Christ. Ladingin ngen phane ke tin ke jong blai ha ga gospel kat ko Matthias ka lanong ka ba arpanyo ladingin pule ka dokhat ka ban reu pusa hodo reu phan reu ngin yo I hang tu bagi bru ki plan ban pendu ia ka ne ka jing kerman ka ba hau Jesus Christ kile kumno kila hukum ban pen skam kat bala ia ka jing tap hado lais ngi namar wang hadin lais ngi on sami pat La aye ko kum ban pen skam kat bala eka jingtap hado lais ngi ki dat chon chap yo mau bat ki da boro ya ki nong up ya ke jingtap kata ke deka plan ban pendu ya ke ne ke jingkerman ka bahau jisu para bengai ngi I ha ka ketin ke jong blai
Don keti breu bala ban khang i keti ke jong blai. Ngiyo i hang ne bau Jisu ulam mi pat. U Jisu ulam mi pat. Udah pen isen naru ialah de jen hado sau paus ngi ya ke bala tho kat kom ke kitab ke kam ke apostol ha ke lenong ke bening kong ke dekat ke balai. Haden bau ulam mi pat na jeng tep udah pen isen na ialah de sau paus ngi. Ban isem bat ke banget jongu ban pen isen na ialah de bau long ke jeng kerman ha ke jengem joge. Nang tahu Paul uang susu kumne. Haga city shaken nong rom haga lanong kebesan ke dekat kebesan. Uang bat kata ke jengkerman kam jupen rainbok hoken. Nabaya ke jeng jublai lathe yarno bok hagi dono jongi. Dau men sembukot yau bala aino hangi. Ngiyo i hang ne ye ke ei ke bau polu tho ye ke city. Ye ke bau ula don ye kata ke jengkerman ke jong ukolong. Ukres ke jengkerman jongi. Hai ke jeng ya lenti ke jong usem badulap. Bahabangi kerman au Jisu. Kam judon ke jeng syalaran. Namar bau blai ulat he yarno ye ke jing ke jong blai ye kita ke ap kerman hau blai ladingi phairu shaga sam ke jong David ladingin pule ke sam ke jong David akala nong ke ban nyau puai ke dekat ke basan uang kumne Naba melong ka jengkerman jonga atra yublay melong ka jeng shanya jonga nado ngadang samla. Haga jui kalanong ka dekat ka bakat sawang. Henry nga kerman halagas ngi bat nga nang yaro bat yame. Nang ta ka sam ka basis pa sa punyo khat way ka dekat utrai us ngaw bahai kita ke bishep ting yo hai kita ke bakerman ha ka jingis nei jango kane ka dei ka jing plashaman sim ubreu jong blai ka jengkerman ka bahau blai ka ba omla ban penki ka jengkerman ka baskem Parabinget bi jonga hotrai Jisu ladingin pai shekisanran ka jong Jisu kisanran ka jong Jisu Kishambau Jisu ulang ka jengkerman ha ka jeng ka jongki. Ladingin pule na ka gospel kat kum umatayos sa kalanong ka bakat saw. Kadokhat arpo hado lai pulai hang to penshem. Bau Jisu ulang ka jengkerman ye ka jeng ka jongki sanran ki jongo. Matthias kat sam kalanong ka dekat arpo hado lai pulai. Kumne ru Jisu ula kanto ike sanran jungo ban kiu halor kata galing bat ban leit no shachua jongu shashiliang kat ba udang pelait no yo pait ba. Ti haba ula pelait no yo pait ba ula kiu sha ulum weibreu banduai. Bat haba kalajan metro udon hang tau weibreu. Henry men kata galing kaladon padeng godoriau. Ya gabalapan kie daging at pelung. Nabagala kalabe persya. Ti hagajing apmet kabasaw. U Jisu ulalet
haki udaya halor kaduriau. Haba kita ke senrante ke yo i yo bau ya halor kaduriau. Kilas ngau ku yo kita ong kalong karungai. Te kila landiar da na kabasheting. Henry u Jisu kumne ru ula keren haki. Oda ong to ngau slor day mga to wat shepting. U Petros te uda yathu ula ong hau. Kodrai lada day mame hukum yanga. Bangan wan syame halor ka Ute ula ong tawan te habau Petros ula hiar na katagaling. Ula yaj halor ka ban lait siyaw Jisu. Henry habau lo yo iya katagal kabajur ulas ngau shepting. Bat haba ulas dang ban ngam ula perta uda ong kodrai to pen yanga. Kumne ru u Jisu habau lo keneri laga keti ula kem yo. Bat ula ong u ame ubarret ke jenget. Balay ba mes ngau artatin. Haba mela kiu te halor. Haba kila kiu te halor katagaling. Kala kala jano, te kita ke bahaka tagaling, kele medam yo, kele ong shisha, melong ukon, ublay. Hakene ke jingja, kat bagi senran u Jisu kidang yakeng yakaling sesilang jang kaduriau, andala poya pedeng jang kaduriau. Ke eryong kabajur kalau be persyak iki kat hado bagi jingat pelong jaga duriau kala jan pantelap ya kaling hakabaki ke yesong haga jing amet kabasau anda habau Jisu layo i bagi senran jungu kem dan lacu ban lat na kata ke eryong Henry satang begin ngam jelap hapo jaga duriau ula lek seki udah yat halor ke duriau Kisenranu Jisu kena shepting sekadaya habakiliyo iyo Jisu kidang perkhat bahkadai kerengai Henry u Jisu loong tos ngau slur dai mga to wat shepting Parabingai bi jang hatrai Jisu ke jinghikai ke bingi yo nang ne u Jisu kat ba udang kat bangi dangla banyale daga bor jongi yegi jing pen choi la negi jing tenju udang I angi kumto Henry anda bolo yo I bangim don bor shu bat ngin lapoy ha kotlat satang bangin ngam jalop nengin hapno naga jinget day ha kabakom kataga por baut rai Jisu onwan banir rap ingi ringkat bagi kenten jing penclor ki kenten jing kerman uda ong day mga tuwat shifting kini kilong ki kenten jong ke jing kerman kaba ai bor kaba ai men sim ban yat shakmat wat hapdeng ki jing shirkhe jong ke jing at pelung jong ke duriau u Jisu uda penpau yalade ba udon ringkat bagi senran wat shifting Parabingai bej, kini kita jingkai kebingi yo nang ne bangim day bandu jingkerman, u Jisu ulong ke jingkerman jonge. Ladingin pai show Petros, balai bala thok kam kerpang yo Petros sang ne. U Petros ulong u senran u basyet ram tam. Jong utrai Jisu. Henry anda habau luyo ngau ye ke jingker ho jong ke eryong badu yo I ye ke jing at pelong ke becer kai jong ke duriau. Uklat no ban pet show Jisu. Bad day ha ka bekum ke tega por bau Petros ulas dang ban ngam jelap hapo jong ke duriau. Henry hamar ke tega por ula khat karpat yo Jisu udong. Kodrai to pen yanga. Ong kanega Bible ka ketin ke jong play. Kumne ru Jisu balok kenari lagi keti ula kem yo. Haba kila kiu te halor kaleng. Kala kala jano.
habau lekat kerpada Yesus atrai tu pen ebnga habau Yesus lekam yo bat habagi lakiu halor kaleng kal eru ka beserkai kata kala jana hang ning yo i cái jingi kai cái bengi yo nang ne ngiu i hang ne cái jing do jinkerman cái day cái wan tăng haba ki e jong cái cái berthai ki pen thabai ki khmat cái jongi ngi klat no ban pet show play ban phai show play ki jingmat cái jeng berkhat jongi cái này cái long cái jingi kai ngi ru hai cái step cho cái ngi yo let's say ngi yo i ke e jong ke de ka partai ke be ishar khai ke be ima ke be dream yo ngi klat no ye ka ban phai ke khmat ke jungi ki jimot ke jing prakhat jungi ban phai show play la ding la klat ke jing do jing kerman kan tap ye ke jing bat prakhat jungi ko ki pra ngi de junga hapdeng jungi de ka partai ke ngi im manta ngim de ban klat Iki diki jingi kai ka bakodor ka baka Bible ka hikaya ngi. Ngila rong shikini ki sngi jang ki dak ki shen jang ki jingwan arsen ka jang utrai Jisu. Ki jingjang yo i ba dio sngawa ka leng sau dong jang ka nega berthai ki layai ja kat kom ka jingi tholo pa ka jang u Jisu. U Jisu ong la dingin pule ke gospel Matias ka lanang ka ba arpasau ka dukhat ka ban reu uong ye gini keten to sumar phi wat ngau khoslai to sumar phi wat ngau khoslai na ba kine ki e ke baro kenlong kine ki e ke baro kenlong kadika program ka jong blai ka ba on salong mdon manom no bala ban pen kala nabaki ni ke bro kan long ka de khat ka pra ka tu arpasau gospel Matias ka ong henrei kine baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar u Jisu ayangi igi kenten jong ka jengkerman ngilarong se ki dak kisen jong ka jingwan arsen ka jong Jisu u Jisu u ai ki kenten jo ke jengkerman hangi namar bo e yangi phi wat ngau kuslai habangi yo i kini ke e jong ka de ka berthai ki balan nang yai ja ka wei haden ka wei bat kham tam kini ki ski usnam arajar phau ka bangi yo i ki jingja lanang yai pendap ka wei haden ka wei pat u Jisu ong phi wat ngau kuslai kini kilong ki kenten jong ke jingkerman ka bo Jisu ayangi ki ba mane yu hai ke dikisngi namaru ne u Jisu bangi mane uloklar ngan nom le landat de phi da lelai na kata kata ai lupai ke dek program dengan pule lupa dengan tip lupa namar kenlong ki kenten jo ke jengkerman ke bas ngau tanah dek kalong phi wat ngau kuslai ki jing sedang jo ke jing jenjar on sedang phi wat kuslai up kerman hau Jisu sumar wat kelet ban pet bat up kerman he ki kular ki ba kodor ke jong utrai Jisu kumbang ke jengrai semen jing kular kodor ki keten ba khoj ublai kemla ban kala da lei ro kis kam kat ka paneng kabomot hai kita kisngi jong ke jing pendap ye ke ai ka bo Jisu ul ai lo pai ngi bengen tip lo pa ngem dei ban kelet ban pet hau Jisu ban up kermat na ki kular ke ba kodor jong utrai Jisu hai ki por baro namar ba ula kular skam bandan rengkat bangi uneu Jisu uneu blai bangi mane ha ka step ula kular skam bandan rengkat bangi
Pulai ke kitab ke jong Isaya kala nong ka basau pulai ke dekat ke baar. Haba me lei leng bai ke ngangan long lambat me. Bat leng ba ki wa kanom telap ya me. Haba me ya leng ba ka ding men nom ing. Lam ne ka tele ding kanom jelia ya me. Kini ki kular ka ba blai jungi bangi mane ngi shekri ula kular ban don ringkat. Kumbala don ringkat bigit senran ke junggu. Ke city si ke Hebrew agak long ka bakat lai ka dekat ka basan. Uang iri ke den. Namar uhi ulang nganom ino no ya me da lele lemne nganom letlen det no ya me da lele. Kini ke kular ke bakodor ka ba u kanrat jungi u Jisu. Uang ba nganom letlen det ya me da lele. Ula ai ngi ke program bagian pule lupa. Mengen tip hai ka ne ka program ke jong blai bengen nam sngo pala ne ngin nam sngo lengo kan ne ka plan ke jong blai ba unnom le landat ya lagi jong unnom ino kan ne ka kular ka ba blai jong i bangi mana ya ka step ula kular ngi bandon ring khat bangi nganom ino no dalile nganom le landat dalile Haswa bon keu sebenang Jisu ong yedi kenten Matius arpupra arpo Hakmi ru ngangalong rengkat bat pi halagas ngi hado ka bawai no ka berthai kita ki jingkular ke bakodor ka bu Jisu lakular hadin bola jap thiau ye ki e jong ke berthai rengkat ki kular wangan long rengkat bat pi halagas ngi hado ka bawai no ka berthai ko ki para be ke be e jonga phai ki kular ke jong play ki kular ke bekodotam kimla ban kelada leileru ki scam kat ke peneng u Jesu Christ ke jingkerman jongi u danglong uju menen mata sedigi bam jugot Hebrew khat lai pra blaino ban karku naga banta ke boram ke jongu Amen. Ya yo play ha kana ka step bo play la kar khu yangi na ka tien ka bem la pule yangi ha kana ka por na ka chithi ka jong Paul sikinong Rome Tungi ken mau itu ka lain batu ka khot ke bila puli pastor la puli mantan bong haka jinkerman la pen em yangi Tungi mi ne ke jeseng am syo ki baru jinkerman hanrai ki badan ke jinkerman mane ke jinkerman ni jongi ka dei tang hau Jisu bat ka plan ka jong play paro kalong hau Jisu yangi ki bom dan syo ka jinkerman ko mangel yo sngo ka ne ko por Tungin pen scam ke jinget ke jongi hau Jisu. Tungin shim ke kerteng ke jong Jisu. Hang no no mengi don ke kerteng ke bakodo ke kerteng ke ba jingkermen. Tungin ye solang bat nong ruai ke jing ruai ke balai spa sao. Ke balai spa sao. Hang ni ke khot yangi pen kan mau yangi syapang ke kerteng u Jisu. Shim kerteng u Jisu trai breu ke ngausi bat kuslai. Ka jingmen bat jingtingen un ai ra kat syaba pilej ka kerteng bakodor jingkermen jong ka perthei ka kerteng u Jisu ka jingmen ciunam habneng ka kerteng u Jisu ngandem ngan mane ha kejat utrai sem ki beneng ngin yadem on da jing em kalawai kani gade ke jingruai ke ban aimen sem jangai pi ba ka jingkermen jong ka perthei yangi baro ka dei hau Jisu tungini yang lang ngirwai ke ne ka jingruai baradin bala depruai ke ne ka jingruai ngas ngoba ban khot ya I ba Paul rinbon in yo ban bu ka jingduai bari ka jingai ngo bar kumju ban tuai panwai ka jingruai ke balai spasa Shin kerteng u Jisu utrai Priu kas ngau simbat kuslai
pen ma jing tian un ai ra ru ka chaba ile ka gerte magordo jinker ben chong ka perte ka gerte ujisu ka jing ben chong hapne shinker teng ujisu Casting a jingyada Ding jing ben shoy jing tara Pai shu try but to do I Gagerte Magado Jinker ben jong a birthday Yang ujisu Apen hun men sim jana Tak tiba itu rupiana Ngan yai wai da jing sompan Gagerte Jinker ben chong ka birte ka kerte ujisu ka jing ben chong hapne ha kerte ujisu ka Tribe play berkupai jawab beneng. Nyai ngu sahisen pat bangila ban pau ban don haki rekat ke jome. Haki kerteng uji sukres ubalong khon ujome. Nyai ngu me a tribe babha magan ikalat bala pli yang iko kendan babha. Bang nyawan kumne ngin yalum kumne a tribe. Nama gekti ni me ka ong kat nu ka babha ku tenat beki para ke syong lang kendal be. Ban ai kijing kenya kijing ai ngu jing lam kijing ruai kijing ro kijing dua jing baro. Ban kijing ai jing ru syaka kam ke jome atrai babha. Ngadua min penyang hon jiki ko kundat men gerkhu yangi wei pue baro ki bangila don benta ko trai babha. Syaka pla jing ai ngu ko kundat gerkhu ki don ki men sim baro ngilawan hang ni ko po trai ban the kum kijing kenya ai ngu ki ba em ko kundat ba pen sngo ba e ya me atrai. Ngadua penyang sobhai ki ko kundat. Ngai ngu ime nam ke tin ke jome atrai babha. Ya gabame atrai malapan sngo pedeng jungi lambau syakri jome. Sepang ke jingkermen, melong ke jingkermen dingi atrai. Melong mem uta ubala em sigi bom jikot. Ubala yap ubala em sigi bom jikot atrai baba. Alpha bu omega ubas dang uba khadu umdan kat mame atrai de shisha. Hagani ke step try habangin mi nang ke jiseng. Pelai yu pai langu jome de jingker khu jome atrai. Habangin mi nang le ko trai baba. Ginyo snoi ke kamba jome. Ginyo snoi ke jingkta jome me kta ingi atrai. Ginyo snoi ke pun khia jome ke met jungi. Ginyo snoi pun khia jome ke men sim ke jungi. Hagi jimut ke jing perkhat jungi baro atrai baba. Mangi saya irengkat baga pertayang
batayo baro gawe ko kendar bapa badirap hangi son pat sajisin pat sagoi batayo lada meme ibet yang i kendar bapa sajisin pat gin ai gejing kenyai gejing ai ngo yeme ko kendar kerkhui para bengai baro pelawan hang ni seng da kedono ke mensem baro ban mane ban syakri yeme ko kendar bapa haga kerteng don baru Jesus Christ Paling sami nang ni tu ai ru bagi jing ai ke jong u ke bedap biang ke bedap kerhai hoi ke jing ai ru ke jong play ku pa lan bom cekut lambat ke je slot ke patiang ai pe cek bo jong men sem bakoi tu ai ni lai hu play shortcut bat ni wei pai baro ki banget ke jeme ki para banget hani ke balang ke jong i ki badan ki ying ki sam ki pe ki haga YouTube jong ke balang atra hoi dekat begitu baro ki jome ko dan ngani ke ri jong i kelas ke pertai ki mane be syakri ke kerteng ke jeme menta ba churi ke bom cekut amen